What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Kakat pratari unai kende to kasngi wakro ya kipat wangai ka balang Unitarian ki WM hari khasi jaintia wakarbi nei bha wahagani kasngi man usnem juk kenmu waram ki kasngi sedang yong ka balang wada senda ubabu hajam ki sorsing nongbri ite to ha usnem khat pra paunyau wei ha uni usnem ka balang Unitarian de khenjo ka cha usnem wa chispa le phau pra ilai luti wei kamwa ka balang Unitarian hajwai to ka senbei ilek kemen kenmu buram ya keni kesengi lengku dap snem le man go go chongkun de chimbanta chidrhem ki pai wangai nadu ke yesen stem ke yesen sengi kam ju he por janmit wa ki pai ba ya chimbanta ki helai procession de wara lang le ki dom musa ki bana chirup irwai tembul luti Presiden Kesenglang Unitarian Hari Khasi Jaintia Wakarbi Umar ki pasa ongo kani kesengi to ke wakrotam hagi pai wangai wa iwan ka anniversary pen kenmu ko ye kamram wa to ule kam ki wangai kar badang im hasla perthai khanau le wa hau ni usnem ka senglang da pen bai ko wo em ka ju ka phang perdi hawro lang ka woong ka anniversary ka jingker siu mensim Lengba ka di kapang perdi depan sengau thu caki prawangai hayato wa isi kainiam wa ka anniversary hau news nem kursu ko yaki mensin ne bha wa hai imbru bonsin myi ubiang iman telon wa myi upendep ye planiam nei tei daw ongo wa dabu yakani kapang yo kursu yaki prawangai yo tip usngau thu ki hado katwan koridor isi kainiam Hayato wa ilai procession ha keleng ki benta ka chnong juai ongo kani man le chi benta open yo cha ka perthai ya ki yurim ingai niam yongki hei wa kam ki wangai ha kani kasngi de yo ki ye che mensin wa de yo chispa le pa prasnem na chua
kwa ban peni tho ipi ba ngadai u presiden jong keseng lang Unitarian hangne hari lom khasi jaintia bat karbi menta kesengi gede kesengi ke bakrau tam ga jingim jongi kum gibangai na ba kabalang jongi kaladap sispa life of krasnem ga jing yai lenti jongka bat hau news nem mementa keseng lang barok kowe kala penbaik bangin don kaju kapang pedeng bangin yasam ha kanika anniversary jong news nem arjar artusan bat kata kapang pedeng gadai ka anniversary ka jing kersiu mensem ka anniversary kadai ka jing kersiu mensem kadai kapang kebangi barok ki balang harilom khasi jaintia bat karbi di pelong ya kini ke tim kum ke kamon tim jongki kajing temu jongi ban ai kini ke tim kelong bangin pensingil tho ya ki perbanget jongi ya kajing koridor jong giji hikai jong kaniam jongi te kajing wan jong ka anniversary kapen ken mau yangi ya ki ki ba ni dei ban le kum ki bangai ha kajing im jongi kat bangidang im dang sa asla jong ne kendeu ha kajing ya dei bat kajing planiam ki jongi na kata kadau ka anniversary jong news nem kapen ken mau yangi ke kersiwi ki mensim ki jongi namar bon sin ki jing long briu jongi ni telot himbiang bangim la ban pendep ki jing kular bat ki jing planiam ki jongi bat dei na kata kadau ba ni labo ya ni katim bahkan kersiu mensim ki parabangit jongi bakin tip bat singau tho katno ki jing koridor jong ki ji kainiam ki jongka ha ka bangi kum ki bangit nin persang kat bala bangin yasam ya ki jinglong mensim jongi bagi wei kin yi ya ki jing koridor jong ki ji kainiam ki jongi ha ka bangin tip bat ngeu tho bau blei ulong ukpa bat ka kemi bisisa tam jongi blei ulong batang mu himarwei ngi ki benriu baro ngi long sipara na kata kadau ngi dei ban yi iwei pat ban pen i sek perthai bang ngi long sipara uju blei nong thau nong bu jongi to kajing dei bat kajing yai persen jongi ka bangila sedang na do ke porsan citeng riduna banyak hagi babon ki benta jong ke senong juai ban pen i sek perthai ya ki nong rim jingai jongi da ka bangira ro i banar ki jongi bat kumju ban ruai ki jing ruai ki beya thu ya ka jingai ke jongi bangi ruai ro yo boleh na ka benta ka ni ka sngi ka bakrau hangi kum ki bangai bat ka kubur jong ka jing yai persen jongi kaleng ka sor juai kalong ban pen i sek perthai ba kum ha ka ni ka sngi ngi kum ki bangai nilayo ikajing sai mensim kabang nilayo sispa lai pras nem mensua laki long swa mensua ki jongi da unong seng rang ba jongi babu hajam ki sorsing bat ki nong bot jong uboro laingut ki balas dangi ka balang jongi hang ni hajuai ha ka khat pra terik jong banai September khat pras pa prapunyo kata kadai ka kubor jong kajing ra jongi ki dong musa ban pen i se perthai bangi layo pediang ye kani kijing sai ha ka khat pra terik jong benai September kat pras pak prapunyo kabaladap sispa lai pras nem pura mentakasi